Paralok, mynta don lynti ban leit shane sha Mawtawar. Te kane ka jingleit jong nga mynta shatei ka longïing ka dei ban leit peit ïa iwei i khyllung ha kaba ngam pat ju lap bad ngam pat ju ïohsngew hi ruh ïa kum kane ka jingjia. Bad nga tharai baroh ma phi, lehse ïoh don na pdeng jong phi phi la ïohsngew, hynrei nga ngeit ba bun na pdeng jong phi phin ym pat ïohsngew ïa kum kane ka jingjia. Ha kaba itai iwei i khyllung, ngan ong kumno, ha kaba katkum ka jingïathuh ka jong ki ka long, im don mynsiem shuh, ka la kumba ar taïew ei, hynrei peit kaei ka bor kaba phylla jong U Blei. Bad nga ngeit ba kane ka dei shisha kata ka dak ka shin kaba U Blei u don lem don ryngkat ha ki khyllung, khamtam ha kito ki briew kiba don hapdeng ka jingpang ka jingshitom. Te paralok, nga ngeit ba lyngba kane ka jingpeit ka jong phi phin ïoh shibun ki jingmut, kumjuh ruh ba phin ai mynsiem ïa kane ka ïing ka sem. Te paralok, khublei shibun.